Ka Elaka Nartiang Coordinate Committee, ENCC, ka la ïeng pyrshah jur halor ka jingleit bret ñiut ka Jowai Municipal Board ha kawei ka jaka ki riew shimet kaba dang hap hapoh u pud u sam jong ka Elaka Nartiang, West Jaintia Hills District, khlem da ïoh jingmynjur shuwa na ki trai shnong bad na ki nongïalam shnong ba marjan. Halor kane, ka komiti mynta ka sngi ka 14 tarik u Nohprah ka la leit ujor da ka jingthoh sha ka ophis jong ka Jowai Municipal Board ban pynsngew ïa katei ka jingpyrshah jong ki, da kaba ong ba katei ka jingleit bret ñiut jong ka municipal kaba la ïaid lait ïa ki trai shnong khlem da kynjoh ktien shuwa ka long kumba ïuh roit ïa ka hok jong ki. Katkum katei ka dorkhas ba la phah sha ka ophis jong ka municipal, la kyntu ba ha shuwa ban leh ïa kano kano ka kam, kaba nyngkong donkam shuwa ban pynsngew sha ki paidbah la ki mynjur ne em ïa katei ka jingbret ñiut hapoh jong katei ka shnong, khnang ban lait na kino kino ki jingeh hadien habud. Halor kane, na ka liang jong ka ENCC ki la dep ban pynlong ïa ka jingïalang ha ka 8 tarik u Nohprah bad ki la shim ïa ka rai ban pyrshah jur ïa kane ka jingleit bret ñiut shapoh ka Elaka Nartiang khlem da ïoh jingbit shuwa na ki shnong ba marjan. U la ong ba kane ka jingleit bret ñiut kan ktah ïa ka koit ka khiah ki nongshong shnong, kumjuh ïa ki sawdong sawkun jong ka mariang naduh ka umbam umdih bad ki jingthaw ba im ruh. Hadien ka jingwad bniah na u Acting Dolloi Elaka Nartiang, ka ENCC ka la ïoh jingtip ba ka Jowai Municipal Board kam shym la pan jingbit satia ban leit bret ñiut ha katei ka jaka, namar kumba ka long mynta, katei ka jaka bret ñiut kam long kaba biang. U samla Sutong u la kren shai ba naduh ba la dep ban aiti ïa katei ka jingthoh mynta ka sngi sha u chairman jong ka Jowai Municipal Board, la kyrpad ba kim bit shuh ban bret ñiut ha katei ka jaka shimet kaba don ha Elaka Nartiang. Lym kumta, na ka liang jong ka komiti bad kitei ki shnong ba marjan lem bad ki seng bhalang bapher bapher kum ka HNYF Nartiang Circle, FKJGP Nartiang Unit, MPUF Nartiang Unit, JSM Nartiang Circle, KSU Nartiang Mudup Unit, JSU Nartiang Circle, kynthup ïa ka Nartiang Mudup Coordination Committee ryngkat ki paidbah nongshong shnong kin ïeng pyrshah ban khanglad ïa katei ka jingleit bret ñiut. Ïoh na ki waheh chnong yong ki chnong bapher bapher wa em sawdong yong katu ka thaw, dong ki wa ym em u i jingtip ki lane kam ka kynja OC, ka NOC, ym em ïoh NOC ki lyngba ki rangbah chnong. Sa kawei leh man i klam i u Acting Dolloi yong ka Elaka Nartiang leh ym em pan jingbit kino. Kani man pynïoh ym em kheiñ snep ka municipal. Leh lyndet ka i aiñ i kyndon yong ki waheh chnong wa kamjooh leh ïa ka Elaka hi waroh kawi. Te ïa kani ka thaw leh da dep inspect hi ka man ha katu ka 9 ne 10 tarik ni u bnai wa da dep. Te ïoh i ym em biang haduh kita ki rukom ka plan yong ki kawa ong ki wa daw ker fencing ki daw leh ki kut jait hi te u chna ki kam kynja tandur leh ïoh u em ïoh u pyn separate ki kini ki wa yi ki mar u recycle bin wa kini ki wa toh wa ki mar pud ïoh chna sboh. Hynrei kat kam jingpait yong i pynban pynman ko ïa katu ka thaw man affect ko haduh katte katte naduh ka air pollution haduh ka food pollution. Te kamjooh leh man ktah ka chibun ïa ki paidbah nongchong chnong heitu khamtam ha ki sngi ki por ki wa daw wan. Te kyrpad ïa ki municipal wa naduh myntu hi hadien wa dep i ni jingthoh mynstep ter ter extra wa ym hoi de u lai noh jhep ki lem kam te nei liang yong i kam ka Elaka Nartiang hi wa ki seng bhalang u pher u pher wa ki nongchong chnong u i krehlang hi wa chisien don chah de u lai noh jhep ki naduh mynstep. Te kyrpad ïa ka u sngewbha u chim khia hi. Toh nang toh i thaw private property. Te man pu em ri nui nui ka soskular ka wi soskular ki leh man wa da ïoh ki kynja NOC lane u leh ki wan wan hi tu i thaw. Hynrei ni man ka tang ka jingleh bor don hi. Tang ka jingleh bor. Ka wam kheiñ snep ki ïa ka Elaka wat ki dorbar chnong ki leh ki u pher u pher wa hap ha katu ka area. Pyrtuit yong ka Nartiang Elaka Coordination Committee. Heini ha kani ka committee da kynthup lang ïa u Dolloi yong ka Elaka Nartiang, ïa u heh chnong yong soo san tylli ki chnong, naduh na Kdohpule, Sophoh, Thadmusem, Nongkhroh, wa ki tan ki chnong ki em surrounding yong ki area thaw noh jhep da ka Jowai Municipal, tai ha jan chnong Thadmusem ko hap hapoh Elaka Nartiang. Te hei ju i por kon kylliu lang ïa ki seng bhalang ki u pher ki u pher ki u em ha kata ka thaiñ. U kynthup ïa ka ïa ka HNYF Nartiang Circle, FPJJP Nartiang Unit, ka MPUF Nartiang Unit, wa ka JSM Nartiang Circle, KSU Nartiang Mudop Unit, wa ka JSU Nartiang Circle. Da kajuh ka sur ha ka 8 tarik kine ki NGOs, ki nongïalam shnong bapher bapher u em ha kata ka thaiñ hapoh ka Nartiang Elaka. Da pyrshah jur ïa i jingthmu yong ka Municipal Board u pynman thaw noh jhep ïa ka Elaka Nartiang. Neibhah katkam ka rukom wa kane ka municipal da man ko da ka jingleh ïuroit, da ka jingleh krem akor. Mem ïoh jingbit ko na ka shnong ka thaw, na ki para marjan yong katu ka thaw ruh, surrounding yong ki shnong ki thaw ko em heitu mem ïoh bor ko. Ki juh i por leh mem ïoh bor ko na ka Elaka Nartiang hachwa u la leit noh ïa ki jhep. Te halor kane ka nongrim i chem iwa kane ka jingnoh jhep yong kane ka municipal da u ktah ko ïa ka chait ka khiah yong ki nongshong shnong ko em surrounding yong katu area. Ki juh i por ïa ka mariang da u ktah ko, da u ktah ko leh ki um ki wah neibhah sha hajan yong kata ka thaw noh jhep em ka wah, em ki hali ki hator, ki thaw rep ki thaw riang yong ki paidbah. Te lada kane ka jingnoh jhep u pynpteng ko na ka liang municipal da u ktah ko ïa ka chait ka khiah yong ka mariang. Kamjooh ïa ka jingthaw ko im ko em surrounding yong katu area. Neitei daw halor kane ka nongrim na ka liang yong i ki nongshong shnong yong ka Elaka Nartiang ryngkat ki jingemlang yong ki waheh shnong ki bapher ki bapher na katu ka area, u Dolloi wa i ki NGO ki bapher ki bapher da rah ïa kane ka jingthoh u e sha u chairman yong ka Jowai Municipal Board u sangeh ki syndon u lai noh jhep heitai thaw. Neibhah kane ka jingnoh jhep yong ki da u ktah ko ïa kata ka chait ka khiah yong ki human being, mut kynthup naduh ki mrad ki bru wa ki em jingim haduh ki jingthung jingtep. Tei daw halor kane ka nongrim i da dawa ïa kane ka sngi na ka Municipal Board u sangeh ki syndon u lai noh ïa kine ki jhep ha kata ka thaw hapoh ko em ha Nartiang Elaka.